Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ke Menteri Jong Karep Karyang ke Sarkar Jela ke Dr. Maisel Amperin Lingdo ahbaya keren berkilat patai khubor mentak sengit hok ding ke khat ar tarik unaitung arjara ar pusau hanong ba New Delhi. Kalau ong bana kaliang ke Sarkar kalau penlong yiki bakum gini gijat program mencim senam ru bat kajing temu kalau ong ban yarap yiki nong rep kam tam yu sok turun bat kajing yo alat biang jong ke Sarkar ban penlong yaka tamasa bat kayo pen inam hadilihan namar ba kalong kayo ke babaro ki jela ba per ki yo jaka ban pen inam ya lagi jing thong jing tem nado ki sok ki pai bat ki wei Kekong Amperin kalau ong bermentau senam ke Sarkar kalau alam langru ikin nong rem bat kinong penmi ikin marem harengkat ki bre ki baseng kam la jong bakin yo alat banyak dia thit bat pen inam ikin mar ki mata jong ki nakaliang kekong Amperin kalau ong ru bakadap dengan mensim jong jing sngok kemen kam tam kum ke menteri Sarkar ke badai pet ya karep karyang habaki bre hanong ba New Delhi ki kwa ban mat yo sok turun ubana ka jela Meghalaya. Does it work? Is it selling? Yes, it's selling a lot. Actually, I'm jam only 3 are left. They gave 100 plus, and even the honey from Southwest Country, the orange mandarin paste, that is the honey. Ti ngatarai pi layu iba mencem senam ngila persang ya ka jing persang na kaliang jo ke Sarkar banyarap ya ki nong rep ki ba rep kamtam lele ya usok trun ti kani kadai sasisin ni wan biang sya kani ka jaka ka baki ong ka Delhi hat kadai kani ka yo kaba ki jela baro ki yo jakalut pinda yo I piyat sodong jong kani ka yo ki states baro ki yo iwe jaka banwan hangni ban showcase lani ban de ban pen I perthai ya kata ka jingdon jong kita ki jingmi ki baper na ka jela ka jongi te sa sin mentau snem da ka jingkmen ni wan banwan lam ya kini ki nong rep ndai tang ya ki nong rep ni wan lam ru ya ki farmer producer groups ni wan lam no I kita ki entrepreneurs bakin wan ya de ya thet ya ki mar ki mata ki jongki kam tam lele hakabaya dei bat usok trun ti ngayo sngo ba sa sin biang kadon kata kajing risa jong ginong chong snong kanong ba jong keri India banyo I ba sa sin kiyo kalat kakabu manwan syakine kijaka banyo mat yo usok trun ubabang tam hakani keri bat nga kum ke menteri ke bapet ya kajing bah kamian na kabenta ki nongrem nga kemen palat ba kani sa sisin kalawan urlong ni package ru ya kisur nongrai ki hon jongi kidon kasap kapong kabakerpang ha kajing bah jong kasur ka jong ki bat kajing la ka jong ki bantem ya ki jing tem ban penmi sur ki baper ti hang ne ngile lang ru ya kata bat ngilapen ailat ya kinong ruai ki baper la ki ruai ya ki jing ruai ki ba long western ne ki jing ruai ki badai ki jing ruai nella ki jongi ailat iki bakin wan hakane ke jaka ti hang ne kadon sa kata ka company bahe ha ka ba paunam ha ka perthai brokwai ka safal ti hang ne rupi yo I ba ka safal kala shim ya usotrun jongi ban de haki outlets ki jongki kita ki dukan ki jongki ki badon satlak keri India bat pun ki jaka ki badon syari pareng ru te kani kajing ya trai rengkat bat kum kini ki company ru kan yarap shibon piu I mencem snem ni yira ya kini ki ngira yu so trun jongi shado Dubai akalulu mall entah kalawan sa kasapal menta lele ke department jongi ka pelik por shibun bat ka ai kamang tingkaru ke ba biang ban research bat ban pet ha kanu de kadur ke bangila bande ya usok trun ujongi
Sisen bangiyo ya ka formula nam tau so trun. Tirio I hang tei so pitch ru kide hang ni ki hang tei usop pan ru ki ade hang ni te ngin nang pen klan shushu ya kani ka food processing ka jongi kino kita ki company ki bahe badon ha ka pertai ki bala ban wan ban ya trai rengkat lang ban ngi namar bangi ngau ba ladang ngila ban penrekyang yo ni usok trun ban pa pan yo u syaki companies ki baper ki companies ki ba shna ya u cake ki companies ki ba shna ya ki biscuit ki company ba shna ya ki ice cream ki company ba shna ya ka bam khulung bat kumta ter te ngin persyang menta bat ka sarkar hi nakapor syakapor kalanang penkiu ya ka jing penla ban ai jing yarap ya ki nongrep bathung so trun ban yarap ya ki ban invest bha bro shikat tu ka judon kata ka jing wan jong kini ki nong thet ki bala buk lupa ya ka wei ka per da ki lom da ki pho ekar kabagan booking bakiong menta at least ki farmers jongi kitip siya no banlen ngin penklan ya ka marketing board ngin ra ya ka marketing board sa ki districts ngin bu ya ka mang pisah ha ki districts ru manpet bagini kinong rep ki jongi habadon kanu kajing yardor ne kajing kiudor jong uno ujing ni hapo ki per joki kinom hab ban shu detat ya ki mar joki sha kini ki nong wan thet lupa ti nga so tho ba pikwa ya ka result ka ba kloi pikwa ban yu I baro unong rep unong ngarwa kwa bentang rei to yaisha ka sarkar kadang don hapdeng ka jing penkre jong kata ka jing pulie ka bajeliu banyarap ingini ki farmers ki jongi bat nyat kumbangile ya ki nong rep sensar sa uklur ngilamang yaki bat nakatu ka sa uklur ngilala banyarap yaki hakapor bakahyar ka doru sensar nginle ru yaki wei ki jigmi na po ki per ki jong mentalele boong yapi ngidang perkhat ikata ka community public private partnership but kawai na kita ki company bahe ha hapo Karnataka banyarap yangi kumno ban sutho ya ka jing chalan jong u no uso ne ujhur ubami ne ki per ki jongi ha kataka mentaban proses ki kita ki frozen fruit processing units ngilaya tray bat ki menta kasapal kan sawan sya state jungi aka khatsan tarik ngin sign ya ka MOU bat ngin yarap susu ya kini ki nongrep kasapal kala ongru baka numpet tang yu pineapple kan persyang ban increase ya ki other products ru te kini kita pi kiba yarap ingi ban yarap ya u nongrep bat teng ki nongrep kidu cingkermen ngasu ong pi wandu cingkermen kali na kini kibalala bandi ya kimar kibata ki jokti bon bah ka potential la ka state to jongi tangkawai ngi ru ngi kum ka sarkar ngi haban pet manang ni syakmat lele ngi penduna ya ka jing pendon kam jong ki dawai iban penyap ya ka yo jong nong rep ha ka national bat ka international market tang la pendon kam palat ya utau inorganic materials hakapor ba pitong ya kiso kipai gijur kijap kijongpi pinumla syu bandi namarngi mentang ikwa ban hikai ya ki nongrep menta kelit pai sya kata karukom rep jong imatemen ipatemen jongpi hakabaki klem kondon kam dawai re ndrei uso ujur bami nakikiper kijongki ulong ubabyang bha ban ubalong bantay ya kamen Kendray kung mga ong yapi ngi menta nang ni syakmat ngi kwa ban penmi la kumno si hajar metric ton te na kinongrep ki jongi ban pet pada ban proses ki lala ka jong don kabangin sna juice don utau sotrun uba ngin hap ban sna ban grind don ubangin sna ngin I frozen lala ka rukom don ba shoe slice don bangi mo lala ka rukom so nyam tra sa Bangalore mentau mensyam snem ngira ya sotron sa Delhi tingin ya ira ya gini ki materials jungi namar hakapor bangi de yu so nyam tra
ki jingmi na sotron ru yo jingmi perbengidi kumtaken ti mantap hinda pej ti gidukan ki download baro pej ka packaging ka labeling ka testing kala keu ba but mentalele da ka GI tagging ka bangin sale ya ki babon ki items nado usotron kui uni lakadong ginle shu sa kiwe ngin GI tag ki babon ki product bangin siya ya ki farmers ba kin protect ya utaw product naka state ka jongi yes namar ba kabaning tong Ikin 1 ngin sa breakdown ya kataka module ka jongi kai ka baka shuffle ka kwa manle ni ngin saya breakdown ngin saya kana Arpo Artarik do Kindon Steve. Kinwan biyang ka bigger group 22nd, small group will come on the 15th. But ngin le ya kabadon kampan le, ngin sanang ya kren, ngin sanang ya tay details of how many FPOs came and how many entrepreneurs came. I will give you all the details. Please prepare and give them. Tangba more or less things are looking good. Ngidon lala kijong ki markets, ngidon ka market hapo ka Riboy Belt. Ngidon ka market chate siya ka Garo Hills Belt. Ngidon ka market kabadon ru siya ki Riwat. Kini kide kitan ki bakham klan yo so trun. Bakham klan bandi. Highest producer kandai ka Riboy more or less. Riboy more or less will be the of course ka Garo Hills ru has a huge production. So trun joki but ka cost of transport automatically kahiyat. So saya kendu iki farmers na Garo Hills pindalit pai kata kajing pinsasngap naki ka cost kajing state you know ka ploy ma banwan ra itu di produce siya po because na po mendi kawan bet siya Guwahati kawan kalit yang siya station railway lani lani ka airport so you will see that kali naki na markin tibhamaki diknahi kanya kata pinpet ya kajing long popular jong kinong de so trun halenti na do ka GS road ter shadow Shajante Hills road pinpet ki produce ki bawan na po Garo Hills all along very popular kini ki produce jungi those are all very technical questions dengan hapalle homework shwa number definitely Kerala will be there I think Kerala Andhra these will be the predominant geography. I'll have to study some more, but it's slipping my mind.